Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kinoyalam Jakhanyo Trap Integrated Territorial Organization Ripoy District kakatway trik lalingkot arajar posan hapok kajingalam jo usamla Marius Malay lelet jakindu yo soda shnong jo shnong new tasku uba e singli halo kajing e ringhang kamiglaya energy corporation limited la arsnam kinthi yo transformer wat hadin arsnam bagaseng ladawa yagi bor bedai pet ban kia daga kindro kanang man yada ni kinu kajing jabas ngausi Usamla Marius Malay ulo angru bagaseng ladap IT di kajing tho syaka miglaya energy corporation limited ban maramat i pos elektrik bidan hapok kan gashnong ki belajan kelam kanang man yada ki pat ba nong shnong ni kinu kajing jabas ngausi orang bos senang asungu sibun na nyagaliang jong pi kum ka hito mo ba piwan ban pej lem yang i kinong kendong mo ya ke jing son jong yang na ya khamtam e be dei bat kan ka tes marang na te mentala jandap arsnem duna eng ngila likbu jing tho mo office ban ong ban le no kan fencing markadon taap jing ma mo ne khulum khna ne artat soba hajan surok ne te dagaliang office kim syempatiau hadu mentah bat nalor kataro ngala syai kren ya tu GE bade insat ne jongga engineer jongga ne ka bade insat jongga ne ka patma te orang tang sale orang bundon seton bundon kita bundon sale te kumting ngala syuk le te mupuri ri ngala syuk pelut mangada ka pla ni kumtu syuk ai belam ha kini akiban ium ne tang ban ia dah malu malamo ban long open like bukan long open ya nila ya keren bat kecil orang nila ala dap mentah arsem guna bu tu mentah patiau ya di kerpat nakaliang joki mo kiba kay na mentah ke imlang salang kiba pinlik keren lem apsi mo tanggatahi ni nakaliang juga hito riboy district hi borok kawai kumba beliau i menda kesengi ngidon apo new tasku hang ne aga jingi ai lenti ka jungi ngilap pat isyam lengba jong ne transformer ubadon apo kana kana snong new tasku rei hakaba ngiyo bania beliau jengmut pat kinong ilam snong jongga new tasku ngidon lang hang ne ki irong ba snong dei pe di kimi ya ka imlang salang ka khia ka shon apo jongga ne ka snong new tasku harkat ka jingi don lang ki executive member jongga ne ka snong secretary jongga ne ka snong kumba beli ya kene ka transformer ka badon hapdeng snong harut surok ba ndrei kane ka tik ya ka air ka hapo mensim ka jungi namar ba kumba ngila sya na kapor ha ki wei snong lane ha ki wei ki jeka ka wanra ya ka jingdu ya ki mensim ki balului khamtam ya ki khulung ki khna ki ba sya smart banile kai halenti ha sengkin ndrei lengba da ka jing bom tip ka jungki lane kata ka jinglong khna ka juki maybe you let's say kin poi kta lane kin poi le kai hajan jong ne transformer ndrei kane kan wanra ya ke ke jingja ka basusi ndrei hadu mata kampat don ya kum kata ka jingja hapo jong kane ka snong hendrei ya kata ngimla ban ong lane maybe you let's say lasai lasisngi kanwan urlong kum kata ka jingja hendrei nagaliang jong ka snong nagaliang jong ka hitori boy district ngikin tujur ya ketenat ke bedipej ya ke department ke bedipej ya ketenat jong ka electricity khamtam ya ka department juga MECL bakin pentri no mardor ban aino ya ka kendrol ane ka jingker ka badai jong ka pensing khnang ba kaniada nak mata kanu ke jingma ka bawan up aga hakale ka wan jong kinong snong jong kane ka new tasku hendrei kumbang le yo snyo na irang ba snong nagaliang jong ka snong hi kila raise ka complain kila bu ya ka application hapo katanat jong ka MECL hendrei matala jin arsnem duna hendrei nagaliang jong ka department kimpat klem le lane kimpat sha score ya kate ka application lane kate ka jing raise complain ka jungki hendrei ngiken tujur ya ka department hi ba kanso bha ban le no kham kloi haswa banja ya kita ki jingja ki basusi khnang ba banlai na kata ka jingdu ya ka mensim ki balului hapo jong ka ne ka snong ka thau hapo jong ka dong ka than ka jungi hang ne batru ngakwa ru ban ong hang ne ka por kumbang layo ban ya kran gibru snong jong kinong ilam snong jong ka new tasku kidon kita ki post hang ne hang tai sasi jeka arjeka kita ke belajan kelam
ane kita kibala jant kut no indra ikut tuju re ka department ni bahkan subah panwan survey no pan marmot no ane pan aino ya ka jingker kendro bahkan long safety na ka pata kinong sing jong ka new tasku te tangkom ta kuble shubun kuble she jarang